ka jing khublei it ki phi baro ki briu ki jung ublei haka keteng ki jung jisu kani ka long ko por ya ka ba sa si sin pat ngi yo sngo wi ka tin ka jung ublei bat ngangit scam ublei udon ha kani ka por ya ka ban kur khu ing ilang baro ki ba i ya ka ban sha skor bat ban pintre kam ya ka tin ka jung ublei ublei kur khu ya phi baro ki ba sha skor ka title jong kani ka khubor ka long ka do not u debit ini pa khendiat ya ka do not jong u debit ini puson ya ka do not jong u debit bat kani kan wanra ka jing hikai ka bakrao ya ka jing im ka jonga bat jong pi bangin long ki briu ki badon ka do not ka jong ublei hakikam ki apostol ka lenong ka bakhat lai ba ka khot ka ba ar pu ar ngi syam ya ka jing phla jong ublei chapang us im debit kani ka khot bible ko ong ngala syam ya u debit ukun u jese ubriu bakum ka do not jonga ubanle ya ka mon jonga baro ubanle ya ka mon jonga kani kalong ka jing phla ka jong ublei syapang jong u ngisiam haba u debit ula pendep yala ka jing im ka jong u bat ka kam ka jong u laong yu u kumni ha ka tukat khot ka balai pun riu u debit anda ulala syakri ya ka mon ublei halaka jong ka pateng ben riu ulayo thiano ulayap no ulale ula syakri ya ka mon ublei ong ka ktien ublei kabadon kam tam ha ka jing im jungi ki kristan ha ka jing im jungi ki bajan yo ublei kalong banri ya la ka do nut ka babet kalong ka jing don kam ka bajur ni ka kerdan ka bahalor kata kalong ka badon kam tam ha ka jing im jungi ban rikhop ya la ka jong ka do nut ka kitab proverb ka lenong ka basaw ka khot ka ba ar pulai hang ni ka ong to rikhop ya la ka do nut da ka ba sumar yaka nabanaka kiwan ki jingmi ka jingim keep your heart with all diligence for out of it are the issues of life ka do nut ngisyam tungin syam baka de ka attitude ka de ka tenrai kisinjam ni ki jingle ngila ban khot kiso day na mata ka daw upo la ka stis kinong rom kul nong ka baning kong ka khot ka ba khat riu na la da uso ning kong ulang uba kentang kumju ru kalong ka ta ka silen lun bat la da utenrai ulang uba kentang kumju ru kitnat kani ka kita baar ki chronicle khat ar ka lenong ka khot ka ba khat saw ka kren sepang ka do nut jong usim Rehoboam kong ulale ya kata ka basniu na ba syum thau la ka do nut banwat ya utrai uklam thau ya la ka jong ka do nut banwat ya ublei hakene ka khlepmat tungin ye pet ya ka do nut lani kani ka hard attitude ka jong debit ngini puson ya ka baning kong haga jinge dei bat ka pop ka bau ulale ngisya maka kitab ar Samuel ka lenong ka bakhat ar ka khot ka bakhat lai ula play la ka pop ha u prophet Nathan te u debit ul angau Nathan ngalale pop yo try ka jinglong ka bapat ka brokenness ka jungu ha ka jing phla jungu ya la ka pop ngipe ka jinglong ka bapli jungu hadu kata-kata lai isai kedar hakasam ka basan puwei ka bangi it ban pule ka o udua jur haublei baon map yo yame hi ngalale pop uang ngalale ya kata ka basniu hakmat jong me ablei o ulalong ubaluwet ulalong ubapat ulalong ubapli yaladi kajing phla jung halak kalakalong kata ka sam ka basnutenat ka favorite sam jongi ki khon ki jung ublei ki shakri ki jung ublei lingba ki spas nem
Neleng baki centuries. Kabaar ngipet. Haka jinga day jong u bat ublay bat ka kerteng jong u. Ule ayu. Haka jinga day bat ublay bat ka kerteng ka jong ublay. Kajing mani jong u yaw try. Haka kita baar ki Samuel kalenong ka bandriyo. Lalapin pet hang ni ngisyam wat u debet. Ulong usim ubakraw. Handray sum nyaw syu yaladi hakmat usim kisim. Le rany hakmat usim bat kisim. Le rany bat syat hakmat jong ublay. Dagabor baro. Habagat senduk ke jutang kapoy ha Jerusalem. Kapoy ha kasnong ka jakasa jengu. Ka Bible kong ula syat dagabor baro. Hadu ba ka kuon jong usol ka Mikal. Kala ibeng. Kalar kiben yu. Kalar kiben yu nama ula syat nama rabu it yu blay. Kala ikle bi sikat day. Namar kajing syat kajing u. Bon kibriu kibisyaman sim. Bon kibriu. Habaki sngau tenat kisngau bang hadu kata ya kajing le pha kajing ublay kirwai bat kisyat. Kibai pat kibriu kim sngau tu ya kata Kaya ka ba ublay ulale haka jing im jing u day tang kata ka ba syapo du jong u debet ka ba kta ay u kat no ba ublay ulale pa yu u kalong kum jo kum ngi kum ki ba it ki jong ublay aba ublay ule pa yangi u pendap yangi daw men si mo ko u pendap yangi da ki ba pa ka haka jing im jongi kat no ba ngirwai bat ngi slay ka do not ban ker khu yo ublay Kibai kiba pet kim sngau tu. Haduk kat no udibet hang neu laong ya ka. Kalalong akmat jong utray. Ubala jit yang ban yukpa jong pausol. Ula tung yang ban long unong yalam halor ke Israel. Ka Mikhal. Ka ba sngau si kalong. Ka klem kakun siu. Hadu bakan temen. Kita baar Samuel. Kalenong ka ba nyaw. Udon ka ni kajing sliang. Ka passionate desire. Kajing sliang hir-hir. Bantau ka temple yaw blay. Udon sibon ki ba ukwa ban le. Nakabantau blay. Bau ije yaw blay. Dalakot kini ka kubar. Ngangit skam. Ka donut jengi sitali. Nginlong ki ba siyam sengoba kamat jung blay. Haka kitab ningkong Samuel kalenong kabakat nyo gidekat sau pusan sau penriu bat sau penyo hakmat jong Goliat unong syun udibet uangat ngawan syame haka kerteng jong utrai kipai haka de sngikan utrai ula IT ame haka kti jonga kat khot ka sau penyo wong namar ka jinglek thma kalong ka jong utrai ngawan ame daga kerteng ka jong utrai Udan kata kajing snow syania kajing snow scam ka bakraw bar kajing day ka ba jan baru blay banong awan hame da blay udan ka confident ka bakraw haka kita baar Samuel kalenong ka baningkong ketukat khat ka baar pau ngi pule kwa da leilei ban penbena haki briu ya kajing yap usim sol yo ba kini ki ba klem ot share kin hoy bat kin yarisa haduk kat ni ke jinglong jung u kwa ba ki briu syabar kin tip wat la un usol udai unong syun ba kraw tam jong David kabala ngi pej haga jinga dai ba ki syakri ke jong blai kai ka ba ule bat ki syakri ke jong blai ka baningkong ula kentaj mardor ban penyap yo sol wat ula yo ki kabu ki babiang kilat ki babiang ban penyap yo hendrai tre kadi kalong kedok nut ni ki jinglong bat tenrai jong kedok nut jong kabami ka isu kabami na kani kedok nut jong usol dei ka isu jong David usol dei kita ka isu lani unong syun jong David walau David utiap ba uni unong syun uba krautam uba wat ya ka jeng im jong
tangkum no ba unyo ban penyap no you Saul, ban penyap no you David. Keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Ri kendang khap, tongin ri kendang khap yala ka donot. Namar naka kimi ki jong ka jing im. Kajuk ka Bible u Jeremiah wang ka donot ka syukur. U ubala ban syampang. Habang ipuli hadu ka bukut sibet ngin syam. Ya ka jinglong babet jong ka donot jong u debet. Ka jinglong basida, ka jinglong basngur. Dan isu batno. Ublay wihun jerut. Kat hadu bawang tang u debet ubadan ka donot jonga. Tang u debet ubadan ka donot ka jonga. Uban leru ya ka mon ka jonga baro. Kajing puli jongi ka donot ka jong u debet. Kan yarap yang isinrang bat kan thay. Bangin yo ya ka ka donot. Bat dayda ka ka donot ngila man pensngop ha ya ublay. Bat ublay unle ya ka mon ka jong u. Komba utmu haka jing im ka jongi. Ladangi puli bnia ya kini ki chapters. Ningkong Samuel kalenong ka ba arpsaw. Nangta kalenong ka ba arpun riu. Ar Samuel kalenong ka ba ningkong. Hinsyam ba udibet ulayo ki kabu. Ban peniap suk yus im Saul. Bat kinong buot jong u. Uangkat ba imutray. Nganum ra lagakti ban syok yap yu. Ngan kat ba emutray nganum le kumta. Do utray unri kendong. Yanga banganam ra lagakti persya ya ubalas le jong utray. Namarus imsol ulong balas le. Andre ulong bala faidin. Bat ude unong syun ubahak matdu. Ban peniap no sendan ya udebet utip ya kata. Hanai ka donut jong upat kalong ka donut ka jong ublay. Kabaar uker khu ya kibriu. Kibalet tep no ya us imsol. Haba kini kibriu. Kilet ban tep ya us imsol. Uker khu ya ki. Ar Samuel kalenong kabaar. Kiyethu how debet. Badai kini ki Jabes Gilead. Kibalat tep yus imsol. Uyo ya kata ka jingtip bakini kini ki Jabes Gilead. Udebet upa ya kinong kit ins im. Sya Jabes. Bat ong tolong pi kibala kerku na utray. Kibala le ya kani ka jingle isnay ha ukan rap jong pi. Wat la udebet ulatip bausol. Uday unong syun. Pet ya ka attitude ka donut jong u. Ka donut ka babet. Kum ki syakri ki jong ublay kentay bat sinrang. Tungin rikop. Tungin bat scam ya ka ni ka jinglong babet jong ka donut ka bakikot ka integrity of heart. Bat habang idu no ya ka. Habang idu no ya ka ni ka integrity of heart. Ka jinglong babet jong ka donut ngiyale kay bat ka hypocrisy. Ngiyale kay bat kata ka jinglong ka ba arsap ka ba ujisu isi ba ublayu isi. Day naman ta ka daw ya ka ni ka judge pop. Ujisu ang kordit. Kordit di pigi farisi ki sadusi ki ba arsap. Naba pidon ya ka ni ka donut ka Bombay. Ngin kan mau. Habang ipet ya ka ni ka donut jong udebet. Kan yarap yangi. Kan penla yangi. Baka donut jongi kan long ka babet. Kenang ba ublay ula ya kaban sinadur. Bat ba unlelot ya kamon ka jong u. Haka donut jongi. Kabasaw. Haka jingi day bat ki paralok. Bat ki para biya trairingkat. Ngipulin ning kong Samuel. Kalanong ka ba laipaw. Ngisyam na kijing luti na katma. Udebet ula ay. Udebet ula samlang kumju. Usam lang kumju ya kijing yo luti na katma. Hakini ki ar kenhon. Dan kawai ka kenhon. Kabaklam la syuban lej. Dan kawai ka kenhon kabala lej lang ban udibet ban yele ban be ya kini kinong amalek. Nakabentaw paralok ba it u Jonathan. Ngipej usim dibet. Ula kerku ya umipi boshet. Ukun u Jonathan. Ula kerku yu.
Tang nakabenta jong u Jonathan. Haka kita baar Samuel kalenong kabasipau ngisyam. Ngipuli ka jingba. Balapan iyo David daus im aman. News im aman. Ulale pa sikat dayo David. Bat u David ukur kuno. Yau kun jong u uhanon. Haka tukad dekat ka baar uang. U David uang nganle pa yau hanon. Komba ukpa jong u ulale pa yanga. U David upen i ya kata kajing sungungu jong u yaus im jong kinong aman wat la kilong kinong syun. Kapasan hakajing eday bat kinong syun. Lada pin pulin ning kong Samuel arpusaw kalenong. Pin psiam batang nakadaw ba uot ni ukum ot no ya karmiang barandi jong usol. Tang nai tay daw bukum ot kendiat. Kadonod jung kaladung, kadonod jung kalakta. Kaladung yu o udan sisa-sisa ya kadonod jung ublay. Tang ba usukumle kumta. Henry ulayo ban penyap. Henry suot no tang ijan kendiat. Kalakta yu hadu kata-kata. Namar ba udon ya kadonod ke jung ublay. Haka kita baar Samuel kalenong kabasaw. Ngipuli bakiwanra au David. Ya ka klik jong Iboset. Way uniu Iboset ha Hebron. Kiong u Iboset. Uniu kun jong Sol unong syun jong me. O ngila peniap yu nakabenta jong me kusim. Ngila at ya ka klik jong u. Ngila kray ya ka klik jong u banwan ra sa me kusim. Namar uday ukun jong unong syun jong me. Tong inipet ya ka donut jong David. Ula bitar lep. Laong handrai u David ula penyap kelapan ban yiki. Ula pak penyap no hangto. Bala simno eka kli jong u. Bat ula tep haka jing tep jong Abner. Hapo Hebron. Uni uday uway nagikun jong usim sol. Kaba hendriyo haka jing aday bat kaba syak sitom. Hake kitab ningkong Samuel laipau kalenong lada pipuli. Nisya mabaki Amalek ki hertma kensan ya kesiklak. Bat kila job ya ka. Kila ring merau baro kentai bat senrang. Namar ba udibet bat upat baru kidang siya Maria poi hangta kata jaka. Kila job tma bat wood namar udibet umpat poi kata jaka. Udibet baru upat ba. Oh kila ring merau. Udebet berkipat ba uba bat u kipat ba kiba bat u kila penjam ya lakaktin. Oh kila yam hadu bakim don borsu ban yam. Kila lenyar lang hangta namar kajing syak job tma hang nia siklak. Haga dekot ka bandriu udebet ulas ngau pisa namar kipat ba kiliong ban lentem mau no yu. Namar ki mensim jong kita ki briu hapo siklak. Kini ki briu kelak tang Ki ongin lentem mau no yu. Ula syak berngam daga sinong baro. Dua katakan nong ba. Padu debet kaktian ublay ko ong ula pen klanya lade hau try ublay jong u. Oh ula kemit siya ublay. Ula pen tengenya lade. Bat ula pen klanya lade hau ublay. Kabaar. Ar Samuel kalenong kabakhat ndriu ngisyam. Ngipuli haba utu usimay. Ubana kakur kaying usol. Kay kabadya ulawan mi. Ni udah tim udah telabat kaya artat berkakawang mau artat yusim debet. Usim iki mau kawang. Utim utela hakajing im jeng u. Bat u debet u yo sngaw ya kini kikintin. Oh ula keren tomet hadu kata-kata yusim debet. Way nagsipay no usim debet. Ula ong yusim kusim syak siya nga. Nganlek mentaban kray no ay kaklik jeng u. Pa yang nga bangan kray no kumni. Namar ini isaw yap. Balay iwan tim. Ya usim jeng u debet syak banle kumta. Uang penban nakajing eday bagajing syak sitom. To utrahi. Unda pet ya kani kajing syak sitom jonga. To unsiw yang da kababha. Kata ka di kajing syak sitom kajing u.
Kwa ban le mar keliang ya kita kibriu ki bakawang yu de kaktien hadu kata-kata ban tim ban tela yu. Wong kani kadai ke ai kabangahap ban yaisha hakmat jong ublay. Ukwa ba ublay un siudor ya kita kibriu ki bakum kata. Bat kabak hadu ngisam haga jingi dai bat ladi. Kumno udebet uang ya ladi. Kumno usngau ya ladi. Kat usim. Habang ipuli kasam ka basis pa life away. Kad khot ka baningkong bat ka baar phin siam. Hato ngiru ngilong kum udebet. Ni kumno ngi ong ya ladi. Kumno ngi jer ya ladi. Kumno ngi sim ya ladi ka jeng em ya ka ladi. Udebet ohang ni wong. Kani kalong ka jeng duwai jeng una ka doknut ka bas ngawrit Wong ko try ka doknut jonga kameng. Lem ni ki khmat jonga kim khmi meng. Lem ni ngam simlayat aki ai ki bakrau. Ngala penjar-jar. Ngala penjajay la ka mensim. O nga phong ya ka jeng ngawrit. Hakasam ka baar puar wong ngalong tang uknyang. Bat om ubriu, ki briu ba ki iya nga ki ong kir kiben, ki ben cintur, nang ta ki kerngak kli aba ki iya nga. Ngim sngow pala, wat u Jisu Kris lakhot yu, ukun jong u debit. Ukun jong u debit. Gospel u Matius nong kebeningkong edkhot kebeningkong u Matius uto, kani ke kitab yu ke jingkai jong u Jisu Kris, uba ukun u debit. Agalanong ka ba khandai gitu ki arngot ki ba matla ki kerpat yu ki dong isen ay yangi ko konu debet isen ay yangi om tang haki gospel hanre ka kitab jing penpau kalanong ka ba san laong utit u debet bat galanong ka ba arfu ar u Jisu wang ngalong mga utit jong ukon uksi u debet bat uta uklurs dep ba pernai khatdu khatwai ngipen kot hangne ngiyo baka jing phala jong ublay ya udebet haga kam ki apostol khatlai arfuar ngala syam ya udebet a man after my own heart who will do all my will ubriu ubakat kom gadonut jonga uban le ya kamon jonga dongin sumar kendong yala kadonut namar naka kimi Iwan ki jing mi jong ka jing im. Ki jing bombet. Ki jing kenriang ka doknut. Ki jing tok ka jing snew. Ka doknut ka syak syukur. Day na makatagadaw ka King James kong. Keep your heart with all diligence. With all diligence. For out of it are the issues of life. Nakadoknut jong ikibriw. Kimi ki jing kenriang. Kimi ki jing kenriang. Kami kabakan riang. Pada bakan riang ka donut. Ublay umla ban fulfill ya ka will ka jungu. Haka donut jungi. Umla ban pendap ya ka jung temu jungi. Nama ka donut jungi ka kan riang kambet. Nyau teli. Ki jinglong jong ka donut u debet ngilai i. Ka hikai yangi. Kumno bangin penbet. Bangin don ke integrity of heart. Ka jinglong ba bet jong ka donut haka jing im jungi. Pada baka donut jungi ka bet. Ublay ula ban pendep ya kata. Ublay usngo bae unong yangi kokon pilong kita ki kon ki badan ka donut janga. Pilong ki kon cenrang ki kon kentai ki badan ka donut janga. Bat happy kokon ngan pendep lot ya ka man janga. Ngan pendep kumba u Jisu ula pendep lot ya ka mon jong ublay. Wat ya ka mon ublay. Baru wong ablay kat ba mimon. Baru ublay wong ngamon yami. Bamin kius nan hal ka ding panaban sayap. Kani ka donut ka ba pensngobha. Ya ublay. Ublay un kerkuyengi. Nakabenta ka borom jungo. Amen.